Kublai sibune pigi paralog ki baju page ya ki video ki jonga. Laladon na pedang yang pigi bom jupat page ya ki video jonga subha ban subscribe lem ya kato ka channel ka jonga mo. Te hakane ka por ngadon kendiat ya kebanyak keren hakabade bat kakam kerduk kam kerduk jam jongi ki khasi ki samla khasi ki jongi. Kibabun ki kena ki samla bat ki balarang bakru menta bun ki syuya yat poi surop kim don kam don jam bantre kam tam hadin bala khang gini ki deuyong bala khang gini ki ding bala khang gini ki sit bala khang gini ki jingti mau jing khat siap bat jingti mau shun mo om don kam shu bantre denem te na katakadaw ngasngo ban ong lem haka surkar kin menta namar balai ngas ku ban ong haka surkar bangan nom ong hakipai ba kadaw kalong gawe kata kalong ba la sistem sisa ya kini ki kun kasih jengi bakin la ban snaya kita ki large scale self help group lane ya kita ki baong ki company mo ki khasi jungi kim don sap kim don phong ban snai company ban sang ya kita ki factory ki bahe la shi kata mo la wan pan bar factory ki bana bari o namud ban na bar state jong ki dikhar kewan sang factory ki bahe agine ki rilum khasi ki jongi bat namar baki de ki company dikhar ki nong trade ki de ki dikhar ki jale ki labor license po dis council de la i du jikermen baki khun khasi khara jongi kin yala ban seng kita ki company ban shna kita ki factory bahe mo namar ba tang bui malik numla ban seng factory namar kadang kam ka pisa ka bada ki 4 crore bat ki 1000 crore tena ui malik numla ban yo kita ki pisa ka bakat kita ngi hang ne ngimdon kita ki ambani mo ngimdon kita ki he spa he saipan de lada don kum mukesh ambani de thrai la ban long ban seng hadu sandru teligi factory tende hangi pat ki malik bahe du ki dadon etang hapo arspa krur kunta temla man sangi ne ki factory te ngawer no e ka sarkar ki menta ngaong la ka sarkar menta ka lejban panram mo na kita ki world bank taki hajar krur nam ta kino ki jaskim merit skim ria mo bele ni mentangi nempan no da ka ram ban bu yaki san kin ru teli de daki poteli ru kita ki factory hangne ban akam ai jam ngi ki pai ba nong sung sinong jong kane ka jela makhlaya mo namar bala nang isyo kai po e gumne de kasakari jungi ka jela jungi de kan sasa din adu kata bat ngi salong tang kita ki be suye yat po e halaka jong kari te ngawer ya pi ka sarkar jongga jela makhlaya jungi mo ngini seng no factory gin menta pet ki bon de ki marpo khndo hangne udu yong motion be kiwi dang bon ki mar pok khndo ki bompat lap bompat le research semua hangne ha jela jungi de ki babon ki de ki mar pok khndo ki bayai dor sisa du kata de ya kabangin supply raw material sikiwe ki jela de balai nginam pinmi ne factory hangne mo kum ki kuat factory ki cook factory bat kiwe ngayu isati sathan salang le de ki factory hang tu la jeles tu ukhar bangla la syai tip mana balai be tu ki dikhar hang tu ki bada ki hajar ki don hang tu dikhar ki ba tri tu cook factory hang tu ha salang te ngaong ya ka sarkar menta ya ngini ya panram no gen na ki world bank bana ki bank ki bahe ban penmi ya ki tu ki factory ki bahe
Hari ke pala kalong ba ngodot wi perlu ba tre hang tu po mau mlu semen factory mo al isn Asia ya utre hang tu kemud ba menta katu ka factory lak hang tengok piok tulop ne mong uong em yok tulop e isu tekla syong suya belang tu ki shed jing bam seledih hidukan wat ya factory kula don lu paru ka sarkar menta ka lak hang tip na kai ka daw ngaru ngam tip TPI em katu kasimen bami nang tu na mau mlu semen factory em kami isu menta ha yo hahat namar balak hang tenre tang nang turu kat no ka yo kam yo jam mo ka state ke jungi nalor ba ka yo ya ka tax nalor ba ka yo ya ki mo hang tu kinong tre ru ki babun ba ki don sa ki dukan sha hang tu ki don sa ki we de ki don kali ki bon kit mar nang tu ki bon kit tu do yo tu dubilat nang tu kemud ba ki driver kala yo kam yo jam ki handyman kuta terter kain te ngahi ka we ka ba ngala ban ong menta kalong ba kano ka jela ka bom don factory ka bom don ki karkhana ka bahe em ka de ka jela ka bar ka baduk te pet sa isha ki we ki jakarta khar ki don ki tu factory ka bahe mo ki tu ki ba ikam ba katulop ka chan katulop ba ki ai ginung tre ya ki staff ya ki skill labor ya ki casual labor ru kajindalong markaju bat katulop sarkar te rehang dehangi kamdon kum kata te ka we ni ka daw ka jing duk bat ka jing dukam ku jam jing sama jing yang ne ka de ka jing pomdon jing factory te ngewer kam ta sarkar bakan da ka sarkar jungi kin bakan te ne ik factory kin bangin la bani kami jamangi ki kun samla jeng ka bri uniu trap te khuble sibun ya pi barok ki ba page ki video jenga so bahaban sa like share bat subscribe ya kane ka channel ka jonga khuble sibun khuble sejar mu ya pi barok